ta pikir tangam no kata biu laki biu laki dai pi wan shim dawai na ni di bala wan shim dawai shi men jo pi dai hoi te pe pi ong ban na ka liang jong ka periods dai ong bai mim to batai pi mentane ispang ka periods sebagai period kamu sak so ikut tu sak thar ikut tu kan priro kon roi priru mai manga ama pi hai mai ro isu tang ba ban ong ki pri tengap tu re ai tang ba isu bida de ba su tu ko mo thia bai ai ma da de ba di da wai ro I bai yin te ni ong bai ba mak se ong ba da la chong kha kan sajam te ni tang da la jur palat te ni adi da wai te ni susha su thia tu teman tapak ba pidi ba idi ni dawai ai ong ba alas ko kelai nan su su na du bedi ni dawai tak boleh shibun ka testimoni jeng pi jeng itai men ju pi dai teman ta pin percang sama pi ke ni mo uni dawai jong am adi jing sha di ban rem mo di ban rem ba na marki kembat pangat bani adu shpau te shpau chat palat ke shpau chat tang ha uwe kembat runem ka bor jung ni dawai am jung ni ki kembat nem tang ha uwe kembat nem udah na du lai sao uba ula ban penjam tengah tep hado shipau tela yo nong resan spa hakada jam la jam tan rai pe menta itu iwe itu ba bam la ring mensim badap shadam te menta la jam te ba mong shapo te ba la ba testimony te menta pangayo e ka periods to ko blei shibun ya ka tes ho te pin sa di sama pi te pin sa try sama pi ken ita men je pi te bila jam te mo to blei shibun ma okay nama iarap ikal yarap ikal ho te pi la judon de ertag ho kumno konsen nga di be dek tu kidoi pantom ne teng dalal chindoi doktor a konsen doktor shi om yang bang job hat ka asit jonga asit shek khang ni ki jing ba belum jelek ki kutung tab itu long re ho ino ba ko job pa asen jur te menta pada bangam stom nadu mong persang bandi ni kidoi jong pi ngadi ngasebu uyarap kal yarap tapi bampat ne menta kita ki kutung ki ya nadu ba di ata ni kidoi jong pi bos ka tu tang shek ba me hi tapi sia yarap ya kita dawai di menedang that one I test video dang mut pelai wadi ka period stroke yarap ubadap shadam ro ka yarap uni dawai ngathep adu shi phau chatte ki khambat tang ha uwe u khambat nem bathep udan ya ka ta ka quality ba ublei ai udan do san te hadu shi phau khamut kala bun ba te dan ki arngut ru bala la armet or ta la ya shongkha la san sinem di ni dawai mentala armet la arngut te kai baro di kampala jo ublei mo te ka wer phita ki ni dawai phi di benta da chingai mo ai ngu u blai ling ba ki testimony ya ke be pi la yo ngas ngongu shisha u blai ling ba ji di dawai shisha ka ni baro ka de ka kamba ka jong blai ba ngai ka ni baro ka bo blai ule number bo I ba ki ba ka church ru ka tip ba ka ni ka pisa kam le changa ba ka ni ka pisa baro ka le chaka kam jong blai na ka benta ka jinon kam jo ka ni ka balang number ba om shim la don manu ban support e ka ni ka balang na ni ban ai jingarap na ka bentai ka pangan ai tulop ikinong duai ka bai wai yeng ka kande ka mot pran ka di barem khat ar hajar sanspa ka banga hap ai ba kam ju uru ka jinga ya lenti ka jingi ka ba ni haban ban pelut ling baju ka di ka palang te kan di ka jing ai na ka benta ka lum jing tep ban thiet lum jing tep na ka benta ka yeng mani pat na menta ki we ke banga nga ash ka di ka kam ka chung play tanga I shibun pha ka bau play ule ning ba chu ka di ka dawai tanga karpat ka ni phi ke bala penon kam ke ni ka dawai pat kum chu ru ki ba PPE na mar ka ni ka dor chu ka di ka dawai ka banga nga shna men shua kiti bon I testimony shakmat ka de shi hajar handai mentang apan hiare kan ruspa khnang ba bar ka ni majority ka ni ka dawai here ga I pat ba ki bri kim da ni ka jing sngongo pat ai I ba ki me share ka ni ka video khnang ba ki we ka ni benta lang ban penon kam ke ni ka dawai des ngo ba ban share ka ni ka video ka changa ka banga nga ai bat ka we ru ngai I ba
Kani ke video ka ja namar banga hagaju ke channel ka banga ngabu lang bade kani ka bayalap bat ki wiki we tementa pat ngakwa ken lada pi kwa bani iwe ke full video pia ya kani ka rafa medicinal de keri lady cm kumtai la ne de cm penia ya ka tu ne bangan ngan sa share na ka tu ha kani ka ngan sa share kani ka video ka changa ngan share ha ka to ka link jo kani ka jong ke keri lady ngan sa share na ka tu le ne sha kani ka we kanang ba pinyo ban link ya ka pada mar ha kani ka kani ka rafa medicinal pin isi bon ha ke jikai changa halor ke jingba mi ki chur halor ke jingba kan kumno ban detox ka met bat kumno ban shna umso na ka benta ban dio ban khia yo liver bat ki we kumba ini ikna ai ka testimony na ka benta jo ka jing ka periods ka jingi ba yo ban khia but don iwe even sawan ai testimony na ka benta ka ba ipang mat ka jang i ka ba pedang kami ka ni ka umpniang ka ba ila yo ban khia ba kum ju ki we ka ba pipilai ikini dawai ta ikini sabon bat ikini sabon khamat ikini ka vitamin C serum nak banta bijini nak banta juga di high blood pressure nak banta juga shini nak banta juga mau nak banta juga di uni dawai di ngap hangan batai pang uni dawai di ubanga ngathep ha ndei tang shijai nam tau gastric namar uni dawai banga ngathep udai hadu shi phawjai palat kita don kapor ka banga ngathep bet hatang hawe khambaru ka quality ka kata ka sap abo blay ai hu ni dawai ka dan pasan riu chai ki bala ban pinjam mo te kum juru ngathap adu ki chi phau chai ti fila yo nong shibun namaru di jurho nam tau chondis nam tau ba mong shapo nakam tau mong sipo nakam tau gastric nam tau pungkuit nam nakam tau liver nakam tau high blood pressure nam ta kiba dap shadem nakam ta bon pa kiba kibriu kelawan eye testimony ya falor janguni namar udai u khambat klau bangala pelut por phai u bana sain bha bat jing shisha ngana biyo nong na u namar balai bangala pen long powder ni bahai u taknang bagi bidu kin yok kya bawat ki khna kelawan penan kami uni dawai ba udan quality udan pun ha dei tanam ta jung gastric udai shibun ba ka banganga thep yi ki khambat angni bat pi hidala jong ki testimony ki jong pi tengah kerpa de pi ba anak benta jong gitu sia kiwe ke ba ba pi kwa penan kam ngada kwa ba pi pin one bed badala de namar ngaju change ki dawai ki jonga ngaju change ki dawai pin pe yi tu ki screenshot ke bangai pi pin pe yi tu ki testimony pin pe chibun lada nga ong lada baro ki break in one eye lu de ka testimony ke ba shapang chu ki dawai ngai ba man ka singa la supply video henry de na ka daw ba ki one eye ke testimony na ne ki kim long willing ban one shakmat ta ka daw ka lalong kham block hindiat tengah kwa kan bangan reach kata ka point ke jonga nambar bangakwa ba jadi kita wai ki bangang sina ki bom dan side effect area tangan wan halor jong sunscreen ma oi kemau imadon ka bega video ka banga keren sapang jeng kini ki di bala ban kopi hapo India mo kini ki bala ban kopi uni ulakmi babun ba ki niangmong din na kadaw jong uni nambar ka don ka foundation te uni ulaban kopi India sometimes pi laban yo original sometimes pinam laban yo original ta kadaw nga panon kam kinda uni ada bakam da uni di jong aloe vera living product ubadai na po USA bom laban kopi manu riu namar bo wan asasil wan dak mkisil wan bay kum ka package chung ubay papiyo bay tang na ka we jaka tengah otak ula bun snem hayu ni bangala ken ba ngala snotu anda ngala puli ki ingredients ke jong ka pat ngala persang ken bangangan sna no sunscreen la jong pat menta sunscreen jonga uni bangata akan ka snido ka jonga ude banga sna do sunscreen banga sna la de but dan side effect dan any steroid dan any dan de kini kojic acid dan de kini acid dan ni eru but uni sunscreen jonga war ki khna ke bakat sunscreen berkilala ban penan kam ki khna arkilaban penan kam ye uni sunscreen bangashna udi ka dor chung ni sunscreen ubadai na po USA ni aloe vera living product ka de khat khandai spa sau pau kat ni mo but uni sunscreen banga wan rapat namar bola de lut mena shakmat ki brew ki ba man be ki wan shim dawai namar ngaju wan ra ki dawai ki belong unique ki ba nga ngashna banga sanyi te andang lawan ra ki brew ki lai ki sned ajanga face to face ba hapo mau paru namar ki GE nga ba sned ajanga kamlong ko belong menta bat kila order yo new sunscreen how new sunscreen janga pat ka e ke belong best how new sunscreen kalong ba how new sunscreen hakini ki sunscreen namar banga shna sunscreen tengah snow tu hakini ki sunscreen ka debitang nam ta ki press oil ka ba ki use ki press oil but
kiwe ban pelong krim ya ka hare sunscreen ubang asna bang la de shakmat ubang ata mentak snido jenga how ni sunscreen pat ngai i ba hata ka research ke jenga mar nga syong dua nga research nga persyang banga para ken ba how ni sunscreen ubang ngasna kalong baik nga tap ki kembat ngata bi kumbat niangmong nyang yong ki pimple ki wrinkles ban penpelung ban wengi ki yau etla ngala tablet baro halu sunscreen janga takmut ulalong profitable pa lalong advantage pa ki break berpenan kami ni sunscreen mar ki wiki sunscreen kim tap you ni dawai nyang yong nyang mong namar ki khambat ki de bau bleu pen pa nga kabanga nga sign ba ki wiki namla ban copy ba ki wiki nam yo hi namar nga klem share ki de kumbang share yu khambat pen mis new di khambat pen mis new tanga share hayeng re menta ikini ki wiki nga klem share dela da pikwa ay ni sunscreen pihak ban WhatsApp yang ba pihak ban order namar ba nga haban namar kitiar ki poi namar ba anda ngala sign ni gitu ko umpenyang ban kala krim ya ka anda la kala krim na ka babun kami datang kendiat tapi haban order ya ka ban ko ban keren kai shampoo ngala de ban sna ba i ubiang shampoo dai tang ka wei pangas ngo thu ba shampoo ulut kloi ba takada kala pelong nga ba yu ni kombat shampoo ngar thep no ha ka sabon takani ka sabon ki bri bon shim kom tu ki ong shibnai ru kadang lut here shampoo banga ngala penan ka mata shampoo ni shampoo pat utang shi yo kum tu ladang asum laisin kemut tang shi yo ru kala duna bha nambar bahap nyan ne ka kum tu mi bun hari ka sabon kamlong kum ta te nga suggest bet ba kan let be ka sabon be ka kham yo nong epi ba kum ju ki be ki lai testimony halor jaga je ni ki penyang ba itu iba imla ban ya ji tengah kwa ba pipi kwa ba ni i ka tu ka namta jeng ka tu pin pe ka previous video ka chenga pani i bi ki testimony jeng ki ba namta jeng ki dawai ka banga kwa ba kan reach kata ka point dia ka banga ngamut ban bu te sumpha ba ne share ka ni video batang kini ki jing hikai chenga halor ka ni ngan wan ra kat tu ka ni kita ki khambat ban detox ya ka met ka jeng pi kadang ba pipi ni ka met ka bokoi ka ba khia ngada ong biang sachi sin ba nayata ada ki krim kiba tat mo namar banga ngasna kini ki sunscreen ki tiar ki banga ngasna ki dei ki barem sudah mo ki barem sudah bat kiba ngam use acid AARM kembang au ki kena ki laban penan kam temen tangan persang ya ka sebenwan ra saya ka krim henry naka benta ki bri ki ba kwa ban yo ka met ka bokoi ka bakhya ngangan ong ya pi sasin go ayurvedic datang kan ni hinam ta ka borom jong ble amen pat naka benta jong usnyu nam ta ki snyu ki bri ki bala yong usnyu naka benta ki ba fini i ka before but after jong usnyu ba balayong fin sa i ke video tang so kat tu kat ni hi lada yalam lenti ublei bala da pi kwa pan i de la jong yo tau nyuli u ba yong ba ho fully pala ban yong le bet baro herepini i ka before bahkan after pins i shisha ba uni kembat janga kini ke dawai umpenyang ke bangang sna ka ba umdan kam shu ban tap nene ban penan kami ita ki kembat pen scam ban penan kami ita ki ke umdan kam shu te bun ba kilawan ites mi wat ki belong kemi wat ki ba bun ru hadu ka sabon kemat ki janga ka banga use ya kita ki kembat mo hoi ngale press jengkit katu kan ni kisok hari ke babuni ke bang tap hi ta ki khambat ke balong unique ke baki wei ke melaban kopi telah dapi kwa ban penan kam and the supply ka pinawan bangan eye training ya pi maladon katu kan ni ke baki ken dang sedang eye training telah dapi ru pi kwa namar kitiar jangan kenang mi wak menta kala mi ke ni ke bak benta ka hauni benai baladep ngalala ke vitamin C serum par ke ni ke menta ngalala ke ni sunscreen pangai ken poi ke por bangan sala se uni lip balm nam tau lipstick nang ba pinam dan kanu side effect na ka benta ban penam kami kini te tangkat ni hi nam ta ke burum cuble amen supa ban share ke video ban ngai ngu na ka benta jing gitu ke lawan syakmat ban ai ke testimony ban lada long one bet ka full video ke jopi kana baki we can trust thoi kat ni ru ladaki kem one full ru namar nga tip pangangas na bar babun ki bri ki blayo penan kam bat nga ai men simpiang nam taw ni badi na ka benta ki bata bat ki we ba ka dawai ka chenga ka de be zero chemical ka bam de ba kopi nano ru ngam kopi nano ru ka de be de jing start ka bo blei wa nga tela da pipi kwa subawan dala de panganang yo ban change ki dawai pat long ru ke be yasha mo ida la ka jong ka snido ka jingi dan ki be jam kloy dan ki be jam slam te nga kwa ip be long ki be yasha kham ta mi pi ki bala da dawai steroid long ki be yasha knang ba andal jam u jam ten rice dan nam ta ka burung jong play
amen kejing ai dawai ba menta ba ai dawai hapo nong thmai menta kadang bu tagi sabon ba dawai di ha dukan juiti ma marshal sim ibatang selek ka bos kasang atu pinkili marshal sim kadon ka sabon ro ka dawai di hani jong para khadu jonga marvelous im pat ibadi itu berjan badi sopro hatu dan dawai di bat ki sabon herenam ta jingkini kiwi kiwi ngampat ai nambar bangai i bakamlong nambar wadi kibri ki bawan shim dala diru ai ki dang habatai shibatai deka daw kumikini hi aku apa pinuan dala de hendai lada piku apa kumikini piong kum lakum lut gitu kini pepila ban shim tangkat de hinam ta kaburom juble amen sumhaban share bala dam share dang amrich ko to ko point imarkan ni kadawai kan ki biang syahajar nambar ba shibun ke jing pulut ke banga pulut akan ka balang ka ba ngamrich ka point kum banga rich ha ki we ki kisnam ka banga dia ka syahajar kadawai mentaka di tang rus ba sumhaban share ka kanam ki we duken yo pen bana kamlang lada yo ba alada dona pring cepi ki badina ki we ki jai bendriuru sumpah lada don ki polok cepi ba tailem ye ki namar kini ki dawai ki cungai ki debet zero chemical ki bom dan any side effect bat banu menur lawan penar kami ka par halor jung ma bat opang sini high blood pressure bat ki we ru ki don ki dawai cungai ni pilaban penar kam ki ba pangmat ki ba lang thiet ki ba bun ru kom pilaban wan kana bangan yo bangan batai bangan yo ban ai dawai pi tangkat ihinam takapurom juble amen.